Khublei iaphi baroh ngadei marina kashnong tra jongnga dei na lachera bat ngapriang sngewkmen iaphi baroh sha kini ke channel jongnga like their roots. Oh, pet ita ikun kesau iskun nyum dei balai mo kisat hang ni hapo almari pet mo idang thia bat endang alik kata insa pet kikmat bat penki ia ke kle tapi bat pitep idei tang iksau kai ha kejing shisha henry iki kumni namar balale da kejing stad komputer. Wow, POE uni hang ni urobat ula ban play chess ro tapi lada ngambakla u kampro ja biang banya u briew ro pet ula pom bat unang ma ban penyan ha ka pyrthei stad mynta temo ngila ban syam ya bun jat ki robot bat kila ro ban trei ya bun jat ki kam nalor kata kikam tebet banyak kajabi yang briew ro tapi pikan mau yo ni ujing lek kai blok ban penbet ya kirong hang ni pinse yo iba uni robot lembah kejing start komputer un salak ban penbet ya kirong badan hau new block pet bhapi upen bet ya ki kum ba penbet mangi ki briew da ki kti ngaken mau ken pi papor badan kena ngajule kai tang ba ngasimpor pat ban penbet ya u kat bau new robot ustad ba ula ban penbet tang akan diat por tapi pet ule stad ban yangi ki briew ro upro jabian pimo. Bravo, pet ula job. Uni hang nipat udah uwe ujat robot hakabaka kamjong u kalong banit sam ne ai jing ai syaki jaka bapher nuksa kum hapo office ngilaban pa kami u keleng iskunyum dei kum ikalirit pet kisha kajong kilong kombik dei kani hang niru kalong kum katu kajat hi bat ngilaban pa kami ka keleng bat ka start pitep kasange la dadon ki briew bayat hakmat jongka lembah kajing start komputer ki briew kishna ya bun jat ki robot bat ki pentrei ya ki haki kam baduna briew ban trei nuksa kumuni u robot ula ban trei ya ki tu ki kam ki paman kasngi ki long kaju si kaju uni u robot hang ni ngatrai ula ban trei ya ki kam karkhana phi nuksa kumha bashna kali ni haki we pat ki jat tiar ani uni hang ni bas tempat utap ikum kakti bat pet u itibet ba ban trei kam le se kum yaw ni u robot kila ban bu adukan knang ban yarap ban penbet tiar bat pet la ban pen kun ya u sau dom kat syabakwa nang ta udon de kini kishim priakti ba ula ban khap haki por pamenta ki briew de ki penun kam da ki robot ban pentrei ya ki kam ki bama nuksa kumha ka ba penlip ya u bom bat kum ta ter ngatharai la ro ban pendon kam ya ki kum kishipai ban let yelet thama pet ikum mushipai him dei udon kti dan kejat ani uni hang nilai enai ong utap itek kumu briew hi
Pet udon ka kli, kikti, bat kikchan. Ya kum kini ki robot, ngatrai la pendon kam ha kum ki hotel, ki hospital, bat ki wei de ki jaka. Oh, pet sa uwei pat uni hang ni robot. Pi itu ula bandai uei. Namar pila banyo i, ba umdai kum kadur jong briew. Mynta te ngatrai pilaban itu, endala penyeng u. Udai robot ksau pi. Pet lyngba ka artificial intelligence, la ban penki bat pentrei kam u. Kidan buan jat ki kam bangila ban pentrei da kini ki ksau robot. Kabaning kong kalong bangila ban penlong yaki kum kinong ap ieng. Kabaar kalong bangila ban penlong yaki kum kinong yarap raktiar. Kabalai ngila ban pendon kam yaki ban lewat yaki briew ki basyak telep nesakut ha baki ujumai. Henry ki dan ruk ki briew ki bathiet ye u ban penlong tangkum ki paralok. Uni robot usngu thu kum uksau hi. Ladangi ong tangda kaktien Shillong unsa Shillong. Pet ikum ba usyad umdai. Bat ula basngu thu ladangi ong pasya kadiang ne pasya kabon. Ula ban kok ngu kum uksau shisyahi. Wow, pet utbet pahaban yad ur tepi. Nalor kata uni robot ulong steady pi. Kalan lada kanyat makanaru. Na kata kadau ngila ban penrak tiar halor met jong u. Sakawi pat kakam bagi briew ki pedon kam yau ni robot kalong ban pa ya ki sya ki jaka bama nuksa kum sya ki jaka thama. Kenang ban dup tip badon hang no kinong syun. Kumju ruo ban pa ya ki sya kitu ki jaka. Ban lisma bat ban lap ya ki gas balong toksik. Hakani ka pyrthei stad mynta, lyngba kini ka artificial intelligence. Kila ban penkeren wat ya kini ki jingdrodor ru tepi. Bat kini ki dorjong ki briew, kila ban yatu yang yi kumno bat mano balak draw ya ki. Na kata kadau dan kam syuk bandon unong batai ken. Ti tangkap tu shaphang kini ki robot bat ngakermen Meghalaya internet. Ngin saya kendu pat la syem tayo mo. Saya suk baroh. Bas ngaw bahawat klet man subscribe hak channel jongnga like Terra Roots. Bye bye.